khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongpyntrei ïa ka jingkieng bathymmai ha Umiam kaba pynïasoh ïa ka East Khasi Hills District bad Ri Bhoi District u la ïoh ban sdang mynta la ar bnai hadien ba ka sorkar jylla lyngba ka tnat PWD Roads ka la mang pisa haduh 24 klur 50 lak tyngka ban shna ïa ka jingkieng thymmai ha Umiam bad ban shna ruh ïa ka surok ha ka jingjrong kaba 2.26 kilometer. Ka jingshna thymmai ka sorkar jylla ïa ka jingkieng ka dei namar ka jingkieng kaba rim jong ka tnat MeECL kaba dang shu dep maramot mynshem snem kam long shngaiñ shuh ban ïaid ki kali heh, hynrei mynta la shah ban ïaid tang ki kali rit. La ïohi ruh ba ïa kane ka jingkieng kaba ker ïa ka pung Umiam naduh ba la dep maramot la pynïeng da u nar hapdeng surok ban ym shah shuh ban ïaid ki trok kiba kit mar ba khia. Ïa kane ka jingkieng bathymmai la shna harum jong ka jingkieng kaba rim kaba ïaid mynta la ar bnai kaba la sdang ha u bnai Lber 2025, ha kaba la ïohi ba la sdang ban tieh nongrim ban pynïeng paia ha baroh arliang ki kynroh. Ka sorkar ka la dep pruid dak ba ynda la dep shna ïa ka jingkieng bathymmai, kiba wan na Shillong kin ïaid na kamon kaba don ka lad shuwa ban poi sha ka jingkieng kaba rim bad hiar beit sharum, katba kiba wan na Ri Bhoi kin ïaid na ka surok kaba leit sha ki jaka ba don ki karkhana ha shnong Umiam. Shuh shuh ka sorkar jylla ka la buh thong ban phah pyndep ha u kontraktor hapoh ar snem naduh ba la ïoh ïa ka work order. Ka tnat PWD Roads kan shna ïa kane ka surok ha ka jingïar kaba 5.5 meter ha ka jingjrong kaba 2.26 kilometer, khnang ba ki trok kit mar kin ïoh ban ïaid na kane ka surok, namar ka kham jan lada wan na Guwahati sha Shillong. Ka jingbym shah shuh ïa ki trok kit mar ban ïaid na jingkieng Umiam kaba mynta ka la buh jingeh ïa ki nongkhaïi, namar ki hap ban ïaid naduh Shillong Bypass kaba la jngai bun shah ban poi shaduh Shillong. Wat la ïa kane ka surok Shillong Guwahati la peit da ka National Highway kaba la mang pisa barabor da ka sorkar India, hynrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai ka sorkar jylla ka la pynlut da ka pla tyngka jong ka jylla haduh 24.5 klur tyngka, khnang ban pynstet ban tei ïa kane ka jingkieng ba kin ïoh ban ïaid noh ki trok kit mar, khnang ban ym ktah ïa ka jingkiew dor ki mar ki mata hadien habud.